Yero try perlu mengai Eminem Myrchiang sesian pat kemudian sebagai pihak akan di YouTube channel kajing pentemai. Hadik kelembat perlu ia juga showing play ketin kejong Blei tu pedam kerja kendian ha kajing duai. U Blei kepaji paham neng sip try alpha omega bas jang pada waktu. Ngai ngo eme try kendar jurkat kejong me bat ngi diski badap si emjongi bat nga kerpada dami try kendar don kala bat ngi sip rasa si emjongi dan kat kelembat paling pulih ketin kejong me ta ngi kajing nang distance tu syapang kram sutu bagin dia hakanti kahokanti kabame kwa ingi bagin dia tamak papji bar singi pan amen kamat kabang kwa ban yasa bat phimatak si kadai im kajing em wa pynsngewbha Shisha ya U Blei kamut ayu kaba im kajing em kaba pynsngewbha Shisha ya U Blei bun ki khadel di ki kristan re kim im ya kajing em kaba pynsngewbha Shisha ya U Blei bun ki khadel di ki kristan re kim ya pat ha galanti ukres timenta ka singi ne pet baka e kaba U Blei ukwa nangi bangin ne pe rukum no bangin long kita ki disciple kita ki nombor ke jong kres ki ba Shisha kamat kabaning ko kabangin ne pemta si kadai U Blei ukhot sha ka jinglong khoi takin pulen ki bible ko jangi bangin phai shaun ding kong petros kal nong ka baning kong kan khot ka ba khatsan ba hadu khan rio henry kumba uta uba lakhot ya phi ulong uba khoi tilong ma phi ru ki ba khoi ha ka jinglong jing em baro na bala tho to long phi ki ba khoi na mar manga ngalong uba khoi kakantin ka jong Blei kalong ka bashay bha ban ngi su thu bak e ka ba U Blei kwa nangi kum ba U Blei long khoi kum tangi ru ide ban long ki ba khoi U Blei kwa yangi ban khot bangin nei sha ka jing ya seng u khot yangi bangin em ka ta ka em ka ba pher na baro ka jing long kho kamut ban pen ya khlat nyala de na ka parthai bat ban pen kan tang ya de sha U Blei kanuksa ka bangala ban ip ka dei kashara kame bat ka ajing shai ha ka badum kumjor ki kristan ki de ban shai ha ka ni ka parthai ka badum ko phin kali ya ka wei ka jing kali ya la de hatung ya bat ka ni ka parthai ne nge yeng bat ukres kali ka ni ka jing kali ya la de kamat ka baar ka bangine pet ka de u disciple pa bha u kan ta ya la de to in phai ka bible ka jongi sha u lukas kalong ba khandai ka thot baar phulai ula ong ru haki baro lada unu ru umon ban wan na den jonga ai ba un len yala de bat un ra yala ka ding phna hala ka sngi bat un bot yanga ka jinglong kristan kam de na ka banta ka jing so henry ka de ka jing it yala de ka jing len no yala de ka ba len la de kamut ba pi it no e ka jing sorong ka jong phi ka jing khwan la de ka pop ka jong phi sha U Blei kading phna kam de tang ka jing sha shitom re ka de ka jing it yala de ka jing pen ko ngu bat ka jing yai ne ha ukres kaduksa ka bangala ban ip ka de usumbai ude ban yap shwa ba unlong udieng kumjoru ka jinglong khamnap ka jongi ka jinglong yit yala de ka jongi ngide ban buno shadien yaka kumjoru ka jinglong khamnap ka jongi ka de ban yam nok nang ba ukres unla ban em hapo jongi kamat ka balai ka bangine pe mata pat ka dei im da kaktin om da ka parthai sam shis pakhat khandai shis pasan kaktin jong me kalong ka sharak ya ki kejat jonga bat ka jishai ha kalenti jonga ka bible ka dei ka kompas ha ka dei ka parthai ka badap da ki jing klumar u kristan ba Shisha umbut ya ka riti ka dostur henry ubot ya ka jing tho ba khoi ka jong Blei bun sin mangi ni jupule ya kaktin ka jong Blei henry ngim ko ngopat ya ka henry ha ka jing ka jong ngi de bandan ya ka ta ka jing pule man la ka sngi mangin duai man la ka sngi sha U Blei bat in ko ngu ya ka ta kaktin ka ba mo u ula ai hangi we pi we kamat ka basa ka bangini pe mata ka si ka dei ka bor jong ka jing et lingba ki kam tugin pe sha ki bible ka jong i sha Yohanes kalnong ka bakhalai ka khot ka balai pisan da ka ni kin yotte baro philong ki senran jonga da phidon ka jing et parlok hi kaktin ka jong Blei ka long ka ba shai bha bat ngide ban et parlok hi bat ka jing et hi ka de ka trademark jong ka jinglong kristan om tang ha ki tin henry bat ki kam hila balle shibun ki kam bangin pen i ya kata ka jing et ka jongi ya ki paramarjan ki jongi da ka ba yarap ya ki badan kam yarap ya ki bapang bashitom yarap ya ki badan hapreng ki jing duna baru ka ba ma ya kita ki nong le sneu ya phi ki nong shuan ki jong phi ka jing it kam de ka jing telot jo ka bor re ka de ka bor ka bakrau bha ubamati umlot jing shai habau ai jing shai sha uwe pat ubamati kumjuru ka jing it ka yai pen bun
haba ka ya ki wepan kamat ka basan ka bangin pe menta ka dei ka jingim ka pen khre na ka menta ka bam jukun tin pe ka bible ka jongi na Matthias lang ba ar pusaw ka basaw pusaw na ba kum ta phiru to long ki balak loy na ba ha ka por ba phemon wan ukhun ubrio Shisha parlok ukhun ubrio uwan ko munong to banginam tip lanu unwan kinama katangi baro ngi deman pen khre ya kata ka jingwan arsin ka jong uji sukres ka jingim ka jongi ka long ba lingkot bat ka bam jukut ka dei shi herta ki kristan ba Shisha ki pen khre yala de na ka bata kata ka jingwan arsin ka jong uji sukres parlok wat im kumba kadi ka perthai ka de ka yeng ka jong phi phide ban im kumba phide trish nong jong ka beneng tukali ka de ka jingkali yala de parlok hatu phya long ki pen khre na ka mata ka jingwan arsin ka jong jisu u kristan ba Shisha ulong hok ukun tat yala de ulen la de kaktien ka jong blei ka long padeng ha ka jing ka jong u i yala de u i ka paramajan ka jong u bar udon ru ya ka jingman ka bam jukun ka perthai ka dan kam om tang ya ki nong le jia seng handai ka dan kam ru ya kita ki nong but ki ba Shisha ki jong kres menta ujisu kali phi wei bi wei hatu philong ki nong bot ki jong ujisu kres om tang ha ka kerteng re ha ka jing emru to kali ka ne ka jing kali la de hatu philong kita inong bot jong ujisu kres par lok to ni kit ma ya ki ne ki santli ki mat ki ba ngalai sam bar phi wei bi wei batong in ya kan mau ru ba hinlong kita ki nong bot ki jong kres ki ba Shisha ki ban pynsngewbha Shisha ya U Blei da ki kam ki jongi da babot ikin ki jong u da ka ba iet paralog bi jonga ngi em ha ki por ki sngi ki ya ki ba lajan kata ka jwan arsin ka jong U Blei bar ka lajan ko to in pen khre yala de knang bangi yo banai sha kata ka banai ka bathmai ka khando bathmai ka ba U Blei la pen khre nam ta ka jongi we to Blei ko khui phi legini ka ten bakhndian amen